Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council ka la ujor sha ka KHADC halor ka jingthaw shnong thymmai jong ki jaitbynriew Nepali ha Upper Narbong, kaba hap hapoh ka Raid Marwet jong ka Hima Mylliem ha Ri Bhoi District. Ha kane ka ujor ba ka seng ka la aiti sha u Chief Executive Member jong ka KHADC, u Bah Teinwell Dkhar, ha ka 7 tarik mynta u bnai Jylliew 2019, ka la kynnoh ba ki jaitbynriew Nepali kiba buhai shnong ha Upper Narbong ki la ïoh ruh ban buh ïa ka Village Employment Council, kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Umleng C&RD Block. Nangta ban buh ruh wat ïa ka dukan sam ration ne ka Fair Price Shop Centre, lyngba ka jingai jingbit da ka office treikam jong ka Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District. Bad ïa ka shnong Upper Narbong la pynrung ruh ha ka Kaiphod Khana Samari jong u snem 2011, bad kiba la ïoh ruh la ka jong ka thup kyrteng ha ka electoral roll jong ka snem 2019. U President ka HYC Byrnihat Circle, u Bah Warnes Lamin, ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u CEM, u la ong ba ka seng ka la dawa na ka KHADC ba ka dei ban phah tohkit marmar bad ban pynduh pyndam noh ïa kane ka shnong kaba la pynkha thymmai da ki jaitbynriew Nepali, bad ban pynsangeh noh mardor ïa kino kino ki kam khaïi kiba long be-aiñ ha kane ka shnong. Ka jingïoh jingtip jong ngi ha kine ki khyndiat taïew ba ngi la lap ba ka la don ka jingleh be-aiñ ïa ki khar Nepali, haba ki la pynkheiñ wat ïa ka hukum jong ka Raid, jong CEM, bad kumjuh jong ka District Council hi baroh kawei. Ba kane ka shnong ki dei kiba sah ki Nepali kiba la wan phet ha ki por jingïakhih Nepali ki snem kiba la dep. Te kine ki la leit shong shnong ban leit sah ha kawei ka jaka jong ka Riew Shimet. Te na ka liang jong ka trai jong katu ka jaka, haba na ka liang jong ngi ngi la leit ban kylli, ka ong ba ki shu sah tang shiteng por namar ka por ka jingïakhih. Hynrei suki suki bad ha kine ki haduh ki snem bad haduh mynta ngi lap ba kito ki khar Nepali kiba shong ba sah hangto ki la pynlong man kawei ka shnong. Te haduh mynta ba ki la ïoh shnong ïa ka bor rangbah shnong, ba haduh ki la lah ban ïoh ïa ki skim kum ki NREGS, ki la lah ban trei. Nangta bad ki la ïoh kine ki khaw ration, nangta bad kiwei kiwei ki skim ba ïoh na ka sorkar. Te sa kawei ruh hapoh ka Ri Khasi jong ngi, hapoh ka hima hi, ym ju shah ba ki briew kiba nabar kin shu wan long hok long trai ha khyndew ka shyiap. Te khamtam kine ki khar Nepali, wat la ym don Khasi ba kane ruh, katkum ka kyndon ba ngi la lap ma ngi, ki la pynkheiñ ïa kane ka, jong ka Rule 5, jong ka Rule 5B, ka Administration of Mylliem Syiemship Rule kaba 2015, kaba la kren shai ba ki shnong kiba don tang ki bym dei ki Khasi, u Syiem bad ka Dorbar Khasi kin thung ïa u nongpynïaid shnong hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Dorbar lane ka hima. Te kane kawei shuwa ba kine ki nongbuhai shnong kiba ki la pynkheiñ ba ki khlem shym la kheiñ sngap ïa ka hima bad ïa ka District Council hi jong ngi. Kata bad kaba ar ruh kine ki la sdang sa ban ïaleh khaïi ka pateng, ki la sdang ban buh ïa ki dukan, ki la sdang ban buh ïa ki dairy milk, ki la sdang ban khaïi ka, ki la sdang ban dang pynphriang ïa ka kamai kajih jong ki. Te kane ruh ka la ktah namar balei, ki la pynkheiñ ruh ïa kane ka Meghalaya Land Transfer Act kaba 1972, kaba kine ki non-tribal hi ki hap ban shim ïa ka trading license. Hynrei ba bun hi kiba shong hangtei ki kheiñ ba ki dei ki trai shnong, ki dei ki trai muluk, ki pynpaw ba ki dei ma ki kiba long trai ïa kata ka jaka. Te kane hi ka la pynkheiñ. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi don ka jingsngewkhia kaba jur. Kane ka dang ai mynsiem shuh shuh ïa kiwei pat ki kharpoh-ei lane ki briew kiba nabar, kiba ym dei da ka jong ka doh ka snam jong ka jaitbynriew jong ngi, ba kin shu wan leh donbor ne ki wan shu knieh jubor ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka kamai kajih. Te kumta hi na ka liang ka seng ngi la leit ban ïakynduh ïa u Syiem Raid, bad na ka liang u Syiem Raid u la kren shai ba u la ai ruh da ka jingthoh ba ïa kine hi ki khar Nepali ba kine ka shnong Upper Narbong ym shym la ithuh da ka Raid, da ka hima. Te kumno u rangbah shnong Upper Narbong um don jingtip ei ei halor kane? U tip, tangba long ha ka jingleh donbor jong ki u ruh um lah leh ei, u la pyrshang hi ban wad khlad lynti ban ïakren halor kane. Hynrei um don ba shim khia. Te long nangta u Syiem Raid ba u ong ban shim kiei ki lynti. Te ha ka liang jong u Syiem Raid te u la kren shai hi ba kam shym la ithuh ïa kane ka dorbar shnong. Ki la leh, ki la shu leh donbor jong ki, ki la shu thung hi para ma ki, ki la shu ai NOC hi, bad ki la shu leh hi na lade. Te kane ka long ka liang jong u CEM ba phi ong mei, ba nyngkong eh ki leit shong ha kata ka jaka jong ka ba dei jong i Riewsmet ba. Ki la thied ïa kane ka jaka ne kumno ne? Ki khlem thied ïa kane ka jaka. Ki la shu kam trai, ki la shu pynlong shnong beit. Te na ka liang jong kito ka trai jaka ruh ka la kren shai hi. Ka ong ba ningsha kumno ki briew kiba nabar ki ïoh sngewbha ban long kat ban pynlong shnong syndon. Kumno pat ka ai jaka pat ïa ki? Ka jingai jong ki ka long ka por ba la im ki pa. Te long kam file case eh namar ba ka dang la long ba ki la shu kloi ne ka jaka. Ne ka long ki ai ha ka por mynshuwa ki ai long kam dei ba ka ai long ka jingpan na ka liang ka si ka por ba la leit ngi ngim lah ban tip. Te por ba ki wan phet ki tang ban shong, tang ban shong shnong. Te shipor hynrei katba mynta pat nang mih nang mih ki sngi ki nang bun nang bun te ki wan kine. Ne kata ka long ngi wad jingtip mynta na kine kine balei bad ki ïoh ban shnong. Te na ka liang u CEM. Te na ka liang u CEM hi u la pynkren shai hi u ong ba ka dei na ka liang ka District Council hi un shim khia bad un khot hi ban ïakren bad CEM. Ong ba u CEM Raij bad na ka liang ka hima ruh kine shong pyrkhat ba ban khot ban wad bniah halor ki kumno ba kine ki briew kiba ym dei ki trai shnong, ym dei ki trai muluk, ka jaitbynriew Khasi jong ngi kumno ki ïoh ban long trai. Long ngi kwah ban pynduh ïa ka jinglong trai jong ki ban long ki rangbah shnong, lane ba kin long kita ki trai ba kin ïoh ïa kata ka hok, ba kin lah ruh, ba ym dei ba kin ïoh ïa kata ka bor ba kin pan ïa kita ki skim kiba pher bapher ha ka kyrteng jong kata ka shnong khlem da don uno uno u Khasi lane uta uba dei hok jong kato ka shnong. Kim lah ba na ka liang ka seng ka dawa ba ngi khang noh syndon ha ba ïadei bad kane ka jinglong rangbah shnong jong ki, bad ka jinglong trai jong ki bad ïa kato ka shnong ruh ba kim lah ban seng ïa ka, kin ai kyrteng ïa ka Upper Narbong khlem da ka jingtip jong ka District Council bad khlem da ka jingtip jong ka hima. Te ïa kata leng ki la kular na ka liang u CEM, CEM in charge, mynta ngi mih, u ong ba kin sa phah ïa ki briew ban inquiry. Te hadien ba ki la inquiry te kin sa leh ïa kaei kaba donkam bad un shim khia, u la kular un shim khia bad un leh ïa kaei ka jingdonkam. Na ka liang hi ka seng te lada ka jingwan jong ngi hangne kam lah ban kam urlong lane kam lah ban ai ïa ngi kata ka jinghun, te ngim banse ban ïaid da kawei ka lynti. Tang kata hi.